kenong ke babha halor jong kene ka jing sekri ka jong peling ba jong jing tuai barang scam ba ngilong ko mi bilong mentar ni ka daw jong jing tuai ka jong pi bat ki jing minat ka jong pi berkersan yagi na ka por si ka por katayo ka baar ka dei ka bangi astari ya kene ka city ka bengkong jong petros hadu menta bat lingkot kum ka jing pikan ma yang sasien ka city jong petros warangi keren lingkot ka keren ya kai lesing at ong baka keren sa phang jong kane ka jingkermen ha ki jingtin jo jong ka jingim hope in the trials of life kumang juong na ka por ngan ong biang wala pi don hap deng jing jingtin jo ka pi sngo ka ba pim sngo la sha shu ka bha bi pa su ki sisti number kan I men sem ya pi kan pen klan rukum jo ya ka jing shenya jong pi hope lai nilai poi ken second ka session ken ka ba kan rio itu lese ki bampa dia sngau menoro pi kwa ban ken tip ki jingkai ki bladet pila ban pek ken ha ka YouTube channel Arshan Ministry ne pila mctai bet ni kong terus pisayo kita ki jingkai balahikai poros kata bat ngi mentang nya plejimot ya ken ka benta ken ka lenong ka besau pat ka ba ningkong hadu ban rio ka bala pule menne dai nong pule tuai par ya kene ka benta ngala jer kerteng daga mga khot ya kene ka benta jugini kin ritu liki khot ka jingem ka batmai bat ba pernai jong ki banget ka jingem batmai bat ba pernai jong ki banget par ya kene ka benta nga pe pia hati ne ki lai tili ki jing hikai ka baning kong ka de ka jing tu sha phang jong ka jing wai no na ka pop baar ka jing a jing khen ha ka sngi bisha khot pesan bat ka lawai ba pernah jong ki banget ken kini ki lightly ka bangin discuss na kini kin riu tuli ki khot kumbangi jule na ka por nginya pulis ka khot adin jo kata ngin sawan ra e jing batai tungi nya phai lang sha ka benta ka bring kong ka bakal phang ka jing wai no na ka pop da ka bangi puli lang ini ka khot ken ka bring kong wai ar la namar kata abau kures ula sha sita makado di mapiru to pinking atiar le di da ka jo ka jing mut na bajar ubala sya sito magado ulawai no naka pop upetra sang ne u kedat biang sacisin dia ka ya kinong puli ka jing puson ka ulala ban keren ha ka ningkong petras nang balai dekat ke ba katra ban kentu ya kini kinong puli ya ka makin pencerai kam kin apply ya kini ka jing hikai kin mau pra banget ba pin siyo lum jing tip ya ka jikin jong play kampat piang pin kam apply ya ka namar ba pin keren tang naga klik syaka klik keempat piang gadan kamru naga download syaka download rukum jo taginya pai kindiat habi dai bekatu ka dik kintien gadan kam nyok jipin syang kani kintien ha ka do ye ka bala tho ani ka khat ka beningkong kamut ha ka met jong jisu u bala sya iben bat sya penyap na ka benta jongi kat bakum ka mon jong pa cái bau Petros ukwa ye ka keren sangi hene ka por ne ka bau Petros ukwa ban ai men sim ne ban ai jin pin slori ngar pikalong kum ne bangi kum ki banget ni dan kam bangin putu bot ya ka jinglong nuksa jong Jesus Christ balai na ka daw mangi ngilong ki nong bot chongu balong nong bot chongu kamot ka dei ngi bangin putu bot ya ki jingle jinglong chongu wat ha ka bai dei bat ka jing sha si tom ru kum jo nang ta ka ktin king atiar ila die law makidei kintin ba jupunan kam kisipai kabadan ka jingmot balong gen bala pin kre bai la die na ka ta ka thma bat kani kala ban thop ru wat sedu jong ka jingyap ru ban pin king atiar ila die kai ka petras kwa ban pin i yanga ba pi hang ne kalong ba manga ba pi ni hab ban yakun ni hab ban ya le ya ka bangin don Lani bengin yo ya kata ka jingmut ka bakum ka jong Jesus Christ. Bandan ya ka jingmut ka bakum jong Jesus Christ nihap niya kon. Nihap niya le. Kamday ka ba sulong automatic kum to kum lat lame la kame em. Hap ya kon malakas ngiken ya kane ya ka bengin yo. Kaya kita ka jingmut ukres kat kum ka konteks kat kum ka jelikaran hane kalong kane. Kata kalong kloy ban sya sitom laraday wat hadu ka jingyap. Lada kalong kaman jong blay gen jika bangin hapan yak nomor bagi syak sitom. Kloy ben syak sitom. Kloy ben syak sitom. Jisu long ba ula king atiar ladi banyele persyak nyele tik persyak ye ka pop hadu gay. Hadu jong ka jingyap. Kum taru ka day yang ngi ka mangi nyele ye ka pop. Lada day ka bangin hapan yak nomor bangim kwa ben le ka pop ka biang kata kata ke tu jong Petras.
Kani ka jile psa ya ka pop kan nuwan ha ka besok. Besok ka jisisha jong ka jingile ka bajur ka pop kolong ha ka dikurkom. Marsin kendit na batia empat le eru empat kiru lawan ban hab jile psa ya kai. Ya ka pop ka bawan ha ka jingmut cikat jenga jempi. Kamne ka besok. Kadai ka mangin hab ni kon malakas ni. Balai hab ni kon malakas ni ka pop namar ba ka jingile thma jong ni ki kristan ang ka tin jong blai ka thma ba ka jam sim ka dai ka thma ka malakas ni. Malakas ni. Ka brai jeng ka do ka ile ingi malakas ni ka hima jeng ka jingum nomru ka ile ingi malakas ni. Kadang ingin hab ni kon ingin yo ka jingmut bukres. Nang ta ka dan sa kani ka line ka baong jaru ba sa si tom ka do ola wai no na ka pop. Hoy ka take a line ka lese kamlong ka basuk dia ka bagin batay wal da ka kumbu kintien ka lang ka basyan. Hang ni putros lese ula ban mut ha ka dikurkom na markidan sibun ha ka jingmut ta bakani ka jingmut kan ka bakhan me hap na babaro. Kala ban mut ye kitu kiba layak pat ukres da ka jinget kebut bela pedang ukres. Kila long la kre ban sa si tom lembat ha ka dikurkom ru ka bakun tok wat ka jisa. Nyap kala ban mut ken ye kestan ken ki bala yap no ya ka pop lembat ukres. Kadai balong ka thong cho ka jingim janga cho phi ba mangi ngin wai no na ka pop ban sange no ya ka ban le ka pop. Larang ka le ye phi ya ka ka pop kadang ada pada jong phi pam jule pop show na do ba pilang ngai ha ukres ngatarai dan manut berakti. Lada barak seba kloy ngin ai certificate je phi. Henry latih kena ngim dan. Lana pikwa ye ke ba pi pin kenno ye ke ban le ye ke pop le pikwa belum le pop show dan tang art liki option. Kaman kong galang pihak ban yap no. Nama da yap dan jing pin shoy show mla show hiru jing pin shoy. Ba pat ap tat melawan Jesus Christ. Nama rasa mai ki met jingi ki met ken ki ban num kwa show le pop. To tan nama bang ni ken ni dang ha ba ka pop ko pat ong ni nam ye kon show persya penyele ke. Ya ke pop kamut tontar mar kadang kecik tu bau why no na ke pop jelek persyakan ya ke pop kendiat sekang cengkuti lan jaru bala syak sita magado lawan ke pop nya manusia mana mar kadang kan kecing patang yang bakalong ke ban pediang bau petros umut bala syak sitom ubreu on why lene usange no kecing le pop cengul tang nomor bala syak sitom kumut sange no kecing le pop em kabamla melong kata korkom anuksa kum u paro hakisni jong Moses haga jaka kan ye kebun kela kebun namar bau play ka we ka klam adin ko we ka klam hajka bun kela kebun udah pede si cuma ne kan ye ka do chung hadu bau play ha pede kela ka do chung hadu kata tim nem dan gibril sabang ne pi kendo i ke jing kendo i bakthang mensim dan gibril habaki kendo i ke jing habaki kendo i ke jing sitom habaki kendo let's say ya ke jing thang jing pang mensim dan gibril kile ha de kom i tim no yo blai i si no yo blai badan chudo pot bakin poir ban kinum trek ship ban ngai yo blai dan gibril ulang hata kor kalang kelati kena bangi kat bangi dan syak sitom hagado nakam ta jong Jesus pat on chat bor yang abar pi de bor mensim bakut kum no bingin yang le persyakan ye kata ke pop ke baju wan le yang abar pi kat bangi dang pan hapoi le ha kaman ke jong ublai le kat bang mangi ken ni dang alat ni nang ajak ayo mensim jong ublai bat bandan ru ke jingmut berkat jong Jesus ka jing em jong a jong pi bat baleri ka man jong blai ngin job ye ka to ka jinglong barem bat ngin nang tension ye ka jinglong ba thumai larang ngi kloy mangin tempo kane ka jing tu ha ne ka khot ken ka bani kong tinya pai no so ka khot ka bar way ar lai nang baha ki barang sa na kisngi karta jong pia ka do hin shu ha ki jingkwa brai ki bre han re ha ka man o blai namar ba ki banget kidai kijing kau ki batumai namar ka jinget ki ho kres dekat pa kinang ema ka di ka pertai kim dai ka bakin em sho
kat bakum ki jing kwa brai ka do chong ki hen rai bikin tebe ban le ka mon ka jong blai haba kran chapang jong ki jing kwa brai choko u ai ki batai ka shai ka dar ha ka wang ken ki jing kwa brai ki briu ka dei ka tulong jong ka jing ba man baro ni sha pin shoy ni sha tin jo bar khot ni ka daw balai na bar baka wan ka jing kwa brai shwa na ngi ham tam e ki jing pin shoy chapang jong ka nei pila ban pet ha po youtube hi na ka tu ga jing kai jong chakop lang ni kong khot kin ka khalai khat sao haba kran chapang ka mon jong blai am kam dei ka ba khia ka ba sting pha la da pi kloi ka ba pen pin ko ngo le de ha ka kam dei ka ba khia ka mon jong blai ka ba phi le ka mon jong blai kan a ji men nya phi kam ju don ko ka sen lu ye ka ba nga ba nga le ye ka e ka ba u blai kwa ba kan dan ka ji snow si apo jang am nan rai ka dan tang ka ji men suda par ka sting ka mon jong blai so si ablai mangi isu bang man le e ka mon jong hi haba kan chapang ka mon jong blai ka wan na ka donut jong blai nang ipet na ka sam ka balai kulai ka khat wei namar ba ka wan na ka donut jong blai kum ta kan ga pun pau ya ka jing e jong blai sanga ba chapi sanga mai ni kan tien namang kan kami ka bagan keren chapi ki bai kan do ye ki ni ki thang men sem ku ba ya ding ba mangaru nyen nam la man snow tho ya ka e ka bo blai ule nyen nam la man snow tho jana Ginam la man ngin sko thor mo balay blay shay kum kaniken baka ja ka chingem jonga en rey kip ni ko way pat kay kay ko blay ule kay kay ko blay sha ka den na ka banta ka jing ha chong pi pa yang ka ni han rey kan mau baki ching khat chong pi bi ching khat chong blay ki per pak na pak ka kham ha yang a be pi ka bangin sno a ka jing khat chong blay ane ko pi sno a ka jing khat chong pi baro kibanget kibakwa man imriu blay ki pelong ka man jung blay om ki jing kwa bra jung ka do jung ki kom ka kendon jung ka jing im bar ki jing le jung ki lani milang ki pelong ka man jung kom ka principle of their lifestyle kibu pakane ka ka kendon ka mangangan haban im ha ka jing jung ka man la ka sngi ka lang ka man jung blay lara ka li ka nang na principle kwa man riu blay ka try bar ka phan rakti den tapi kwa yang pin im riu blay sno ha ka man u blay wat la da ja ba pi pe bla man sno to ba balay u blay u sha ya ka to ka man ja pi o pra nga kren ka ka mum dai ka ba suk ni bingin chipriang han rai kan mau blay wong suk kita ken ki ba shak ting ya nga ba suk kita ru ken ki ba bo ya ka jingker ben hanga pra nga kermen ho kat balai to nya phai kat balai le ka kham dan kam ju ye ko ngine kren namar ka dan ka jinge dei bat ka ne ka jup pateng jongi menta to nya pli we a lai namar ka por ka bala le no ka la biang ye ka ban le ya ka jingkwa ki gentle bat ban nya ke jing le ker et ha ki jingkwa brai ha ki jing kerni di kia ha ki jinge di kia ken wen ha ki jinge di bua ha ki jing mene blai thao ba sang e lakin tu ye ki banget aba ki hem ye ka jing em ba menta kidai ban pelat jing mot ban le ekaman jong blai namar kito ki jing le jong ubreu barem kidai jong kapor bal le no par kalabiang bar to kapor bal le no lakin tu hang ne pitim nam kane ka jing tho ya kane tin gentle ke tho ba ki banget aga to kapor ki em ka na pedeng jong kinong mane blai thao Kindia chapang jong kini ki bril ki ba mani blai thao ha ki pon jong Bible kan mau ka emlang salang jong kinong mani blai thao kalong ka belingkar hadu kata kata wat hadu jong ka jing mani ru ka dei ka belingkar bat ka syirkai bat teng teng dan ka por ba ngam suk wa bat ban keren ru tak ba haplat hi kadang ma pin snow to hadu kan do ka jing lingkar kini ki jinglong ki bala thok ane ka khot kini ki jinglong gen kiba ye tho ya kata ki jinglong jigem ba khiwen jong ne ka perthai
Pat kini ki jinglong ki belakran ha kiti ki por men shua kiti ki bejaru ha kiti ki skim. Ta tinginya pai ka we din ka we ngan siu wara jing patai lingkot. Ka meningkong ka jinglong ka ne ki jingle kret ye ka bala translate na kiti tin Greek asal kia. Ka asal kia kamut kai kamut ye ka no ka jingle auria le ne le nuti ka bamdan shu ka jing bu sam. There is no limitation. Ka jingle nuti ka bamdan dan sam. Kabar kijing kuat berai. Itu mia. Kabamut kan kijing kuat kibelam berborsa. Kabanle ikapok kabut kuat betang banle ikapok. Hatu kam keren ya kan ni kejuk jungi minta makalong kumta kan ika perthai imlang salang jungiru. Nangta kijing kerni dikya yang belasina ketik tin Greek oino flugia. Bani ketik tin oino flugia warra dikya atlik tin Greek oinos kabamut wine. Wat flu kemudian palong di bala kulit ni di bala tanam. Kani kekentin oino flugia ke bawah sumut bed. Balong di bala sapang dah kawan. Balong kan di bala sapin tanam. Pen kulit, pen peluk. Dah ketukan ke jingdi ya ketu kawan. Ini kekia. Bukan pas isu. Sekarang kawan. Kajingnya dikiat kiwen yang translate tin Greek kumas. Kabai kajingmut. Baya kajing kawai lekamen bakar. Habah kajing kawai lekamen bakrau jengki. Berbor kajing kawai ringkat berkajing bam kajingnya di ringkat berkajing rawai kajing tem. Bat kajing le auria ki bam dan pocho. Wow. Nasakran ni kan ya. Asyiphak. Hari-harinya pas di kuwi kebentang. Kijing di buat putus. Kawan banyak kenduk lang, banyak dikya, haduk banyak buat. Dah kajing temu, wan, sini. Ngini di, ban ngini buat. Bat ngini kemana kajing buat, cungi. Dah kata. Timnem, kilai teli. Ka asal gia, oino flu gia, baka putus. Nani lang kijing lekret, nang ta kajing di kiyat, paru kajing di buat. Kini kilai teli. Kimut sa kajing kawai ngobha, ki bapawa ka perthai jong ki Greek bat ki Roman ha ki por. Ha ka ba kentup ye ka jingi kiya. Ka ba lam gen she ka jingle ye ki kam auraya. Asya ngani tu snow to snow kai ben ye snow ye ka tu ka imlang ka salang jong ka juk ha ki por ben sha. Pitem nam ha ki por sha ba ki dan ka no ka jing khawai ka no ka jing khawai khap tam khawai le niam le. Ile ha ru kom kile kum ne. Ki di ya bam ha du nda poi si teng sinya men mi adu da mi bat andala buat ba kini ki senrang ki le ben kurup ki merau kenteng lene ki kena senrang ban le kam si kam sang ki aduh kata ki bangai chen ki em hakum kane ka em lang salang ki porum sya bat mangiru jo asya kene tu ida ga ai ke bangai I kata ka wai na ki janmit nga wai barang ki ya ya le shaw ki jong namar ba ide jing de hang te po pibi kadai khat wi biji shaneng te empat kut kata kayo te galet nga kwa bani I kalong kumno ana ba galet kat bangi dang ya nanti kan mau hang ne po sor shlong ki don ki club ki night club kat tum ka jing tip janga ki don shifo tuli ba pa ba te ka me thu kata ka night club ayu tang ba na katakan night club mi kawai ke beriu kabalas no ken harmut kisenrang pat mangi bapet laleran namar baka sakti lalang bakan kamakor kam chim isno pa shu akamet ka pa chuka kani ke juk jong ke imlang salang jongi kaban myaper nakatu kapor bapet shua Tengah pa habis begini sekali kau ki jing mana belai tahu besar Kani kemuat ki jing le ki jing le niam ya ki belai tahu ki bayar persyak ya ke hukum belai hasyak agam batai piti nam ka jing mana belai tahu ki por mensua kam dai syuk tang ka jing le ngok le dem kan hak tu ke stasiu
Hari ke jing mani belai tahu tu kapor kalong ruha kani kurkom. Ha kaba pilet ban kelimsi akmat jong katu ka belai tahu dah katu ka jing le auria. Takadaw sadon kini ibi ongken haktin parengki temple prostitute. Lene ki auria jong ka temple. Ki nuti jong ka temple. Berarti le ia katu ka nuti jong ki akmat jong katu ka belai tahu kenang ba kin yo ya ka jing cuba pi jing cuba isuki. Gini gi pop ki bau Petrus la jer keteng gi dei gi badan gi jing dei ba gi jing le ha gi jing mani blai thau gi thop gi jing di gi jing bam nang ta gi jing le nuti ka yesu yem thek kum gi jing mani blai thau gi nong kanan ha ka por jong ka testament gi berem ya ka bau play program jur na ka yet kimi jong ki roman ba na ka yet kimi jong ki greek ne ki greek ki kum no ki roman ki kum no ki hawale kum ne ki ba ka de ba khlam akor ka ba biang ka de ben pediang ka society ba de long long thek kum ka de ka em lang salang jong ba pediang ga ni ya kum ki ne ken ki jing long kibai persya lene kibau play punya peremjur ini poin sih kebakut jong kene ka bentang kong ne dekat kesau tu ni pelang we are lai ha ka baki ya snow pla kira keren benru haba pem ya petchu lembat ki saya kata ka juk ke pungti ahor ka jingle sarong aurea to ki kristan wala ki don hakum kata ka imlang ke salang Rela kami lenti, rela kentu ya ki bat batin long ki ba per, bat ki bala pingkelan akum kita ki cingle. Teka ni ka jing pun per jong ki kristan ba no mission benta akum kita ki jingle kena makor le aurea. Ka pelong ban ki ni ki bre ki bompat nyat, bakin ye i bakan ni kel ka semua pelah ki, ka semua kendet ki namar meno ke jule ide ka menta ki mle show. Dan ko po ki keren ben. But Waskose kalong kadon sudu poru bakin pistom bentang na kadaw bakin le kembali lem no. Okay, hadu kata. Tagi gini kan mau kan ye bakin nong made belai tahu. Pun sin kiyo i ki ju wat ki kristan kom kinong pun Kenyan lani kinong le palat namar bakin ye sok lem bat ki lani kilong anti social. Namaram kim le syu ko bajule baris kata ki i ken bakan ne ken ke jingle jong ki kadai ki ba persya ya ka an cukum ta ki keren ki ben ki bat ki penrem ki bat ki ya sitom ru ki dan ko por ki penyap ru ki tanah kada ki mele lang ko mele no okey da shisha kapop kaya sko tenat lang bat ka konhon ko bale ya katahi kajingim kabala kela pomot parabor kapen ki ya ka mense mele persya jong gitu ki baken tat ya ka gospel ora pi kela pomot ma pi itu ki baju le lang ki tu ka pop paros kata bat pi ken ya bitar rapok ka mense jong ki takadau ki tan ka la ka jai bet ban pengat biang ya pi sa sise hatu kamlong kom ta ya pi kadang maju ong ikini ki men di kya le sibla kerni ha ki jingdi drugs dan ikini no ki jing kerni ken ki bapun jat ki ngaju ong pen hak ban takrak na ki to ken ki parlok jong pi namar ngaru ngala kerni teng ngasngo to ya kata la ngam pet kita berbor ki yang ile persa ya ke belum ke sha ke gospel Asya ya ko ngan keren ya kini kintin jong ni upreu krau ba menar ba kertengken Wambrus jong Milan u bishop jong Milan ha kiti por jong spa saus pa snem men shwa Uni di upreu basta ha ba upreu ba kenjamen simba ha ya ke banya pen klem ya ke jingit jong Aisha u Augustine Ya kebala itu ya udah ke Roman Katolik kum dokter jong ke theology jong ke Roman Katolik. Ukela kamu mot ling ba jo jing ya kendo ke jong ba uni upriyo. Asnap uni upriyo kren kum no syapang jong ke jing kela bumot bat kapop wong kum ne. True repentance is to cease from sin.
Kajing kela ka bamut basisya, kadai ba pi shem ni karai, ban wino, ban lepok. Tara jikela bamut basisya. Lara pimpat shem ni karai, ban ngam kuasyo bale te kapop. Kapadai kajing kela ka bamut basisya. Ni kai narit ya itu kecirwai ngam kuasyo ban lepok ngam kuasyo ban pensosi beli mam. Ngam kuasyo dalile henre hatu pla ruai mo. Dah kajing mut trong ka donut trong pi ba phimut hok shisha why no na ka pop pra ngek tu na pai no shena ka binta ka bar ka jinga jing kenya ki sni bishar ni gong petros ng besar khot basan tu ni plilang ki ban sa a jing ken hau tau bala kloy ban bishar ki ba em bat ki ba yap okay kita ki ba mane play tau lane ki bam pat long kristan ki la ban bishar ki kristan Ray hakaway kasni ki haban yang hakmat jung uplay ne jisu ban aji kenyo kila ban ben min ko yang awade pi kila an prem yang awade pi kila ye ka bakit ong de ki po jat kitien yang awade pi ka bangangan kentu ye pi ko bakentu Petrus wat ya tanya badki wat ya bun kitin badki Harai jikawa pinyatai niya berki siya pang kita kejikran benjoki bo jing duai ban nakam ta syongki. Warwar kwa hiru benjok niya hiru. Persya yaki ya baki kran benjoki. Nama belai namar maki ya kawe kesni kena penjeng kemat jong belai. Wawon sabisar. Ya kita kejikran jinglek syongki. Ujisu baru apostol Paul long kanuksa beli bekene. Banum ya pen pai niya raka eka basni. Ya ka basni. Kajing ke subjek jing bisaram kajong belai ke ane. Kalau enggak ika bangim sutu nak bangin ya snyo nama belai nama bakai hit direct yang ibet. Rai kadai pat ke pangkren jong ke Bible ke bedan kam tap nama rakisni ke bekado ke sadon kajing bisa. Ublai ya ke sni un pan jing kain na baro ubreo hagisha wat na ki anyal ru. Un pan jing kain na baro ubreo halor ke ke ba ulale ke ke ba kalale ak bidai ba kajing im ke ba ula ai. Okay. Kan mau ini kawai. Maka bam cukut ke bakum no pinyo kan song halor ki jingle ba ki jing rai jong ti ha ka jing im hang ni ha. Kau no pirai, ka do pinon ni pertai. Kan ketika na ko bam cukut jong pi. Kam tam le happy day bat ka jinget hukus. Tu nya pai sen sini ka benta ka khaddo ka bakal chipang ka lawai ba pernah ki banget na khot ka ba in real way our life. Namar nakamtakan neknang layalap yung gospel hagi ba yapru o nyo bishar yaki shisha kat bakum ki priwa kado enray bakin nyo em kat bakum ublay ha kamensim itim nem kani kalan kamaningkong kubong namar na kamtakan neknang layalap yung gospel hagi ba yap katay tibong yung gospel hagi ba yap katay kalan kadon kijing batay ki babon pa ini kabang tungkot kamot wala katarungan sa wanra ya ka way ka bakam so ya hap na baro ka kijing batay dan di boong bakatukalan kala ban token ya ka jing ka bakadang ka jing day bat ni kong Petros ng balad kat bakat traba arpo ka bakaran sipang kiminsim ha ka bendi sa singap de ka kubor ka bangalakren mention banay kanang pindugyo jing sah di bakane dan di boong bakamot sa baro kibriyo namar baro kibriyo ki banget ni ki banget ru ki hapan yap ha ka bakajado namar ka jing na ka pop nang ta dan gibong em kamut sya kibala pediang yo gospel kibala henry kibala yapno dan kibala sya penyap ketika jing betai balai kambun ke pediang dan gibong pat kemne kamut kene kentin kin kamut sya kita kibala yap pat ki bampat yo sngo yo gospel asya kan batai kene jing batai ke bakhado ka jing batai ke bakhado ka tharai ba kitu kibala yap no ki bampat sim la snow yo gospel ka batay ko ong bakin sa yo snow hadin bakila yap ya ka gospel but on sa ala ki kin ka bakin jit lakin nget nam nget kata ka gospel hadin bakila henry wala ka longkin ka basno tenat ban ya snow gum kata ka jing perkat tang bakam dan nong rim na ka tien jong blai bakan dan ka jialap ki brio ki balayap wala la kim pat ya snow ya gay ya tien jong blai kam dan Penyas no, ya kejilap ke gospel, tangang ni hapertai, pijubap kumno, ngamtip, tapi ang ho ya gospel,
kalaway ba pernah ke abya pi pyong em lati kana ken ba kalaway jong pi kamlong kin pernah Petras utho ini kitien balay namar kan mau ini kuwe baka pangkeren jong Petras kadai syapang jong kajing syak sitom kumta kasnguya ha benong bahang ni kapun kan mau ya kinong puli syapang ki kristan ki belasak penyap namar kajinget songki teu Petras kutua pechne ko ki para banget pisyak pin sitom alam deh du put jinyam wat tieng wat pin kuslai la jong wat pin ling a la jong wat ju em kajing em jong kajing syap tieng balai balai namar ba utrai kular undan kat lembat pi la singla ni ki banget kidai ben yok men siap namar kinum syak bisa namar ki pop jongki namar ukres ledak ben siu ya kata kan halor jagai jagai ni ki banget nim dai ben syak tieng ya ka ben yak ling ba jo kajinyap Tadana bayo belas ni ngati hadu kan jinyak bro dim dai ben syak tieng hari ni ben yok men simban nama blai namar orang ngiyap ha ke perasan jong blai ben ni don amen ha ka jing don kat jong blai ni don hari ke mai ki bampat nget ki bampat ya sup pada kuraskan hari ke yap hangta ka jing bishar ka bakna ko abiki namar ba ka jingmi ka bakado jong ka pop kolong ka jinyak ka bakin jado kumta manga mapi wat la rangi langet ya ukres ngin hap nyak ning ba jong ka jinyak ka bah ka bakin ja do ngimawat ya kata takada sa tok ken hakado kan rai ka jinyak jong ki kristan hakado kami lam ngi pat sa ka jing bishar jong ka jing perem jong blai hari ka walamban yang ai pi sa ka jim ka babam jikot Parhaka way kasi ni ke laking atiar ya kita ki jinglong jong Jesus Christ ngin sadan berutrai ha ka mensim shadow bam jikot anda ngilakut ka jingim hanna kan kasla jaga ka perthai kadang di nyok mensim nyok mensim ken mau pra banget pen num im do hang ne ha perthai pen num im do ha ka perthai Pem tip hiru lano penyap. Asya akan keren ya ka ay barang suggestion. Lesa ka buram ikimi dan hangiru. Ukhon jeng pra ngit jengi. Bah pli ngarang ay kendo yu. Dang wan ni lek kai. Ngarang kublai ngarang lek kai na marudi kunja persa ru kunjo. Harai ha ka met ka bampai perkat. Ash kremat ublai ushina. Harai tip ni ka way nakap ta jong udan ha isakapanan. Walau shim ya pigai. Piti kena sana tak. Tak perkat. Kam tam ya pilai. Di pampat shim la yesuk baru kres. Tak perkat ya kene. Tak perkat. Ban peskem ya ke jingikai ne ban pin ken maaf yang sa sisin lesif laklet ya ke jingikai baru lai teli. Ke bang lawarak ne kini kini teli dikot. Tengi nyepet yang na kadur nomor mo. Ham ken maaf ha kadur si ong dai. Tengi nyepet. Ke beningkong. Say no to sin. Ya kapop. Why not? Ya kapop. What? Jan syaka wat wa ya ka. Kat bang orang download ya kidur na po internet ban yo ya dur ka baya ha pot ki kai ngayo sa kini ko ka dur pet kini ka dur ka bay internet ha. Don't download sin in your life. What download ya ka pop ha ka jing em jong pi. Kini ki kmat jong ki ba shui lot kat ya ka bang em kwa ni iru. Dan kapor pat ya ka bambangi pat nda bang lai ngi download ya ka bang yo I hapok jongi. Pat kruk ni kelon kru anda haba kalayo syong hapok jongi. Ken mau ini ka way anda haba ki pipli ya ka jingkang jong ka download ya ka no ka pi ka bang persa ka man jong blai kan pun hapok jong pi anda kala pun gitu ka pop kan sakha ka. Ken mau kata. Saya di ka way Ken mau bahak way ke sniken baru kot kibri ken apa yang ka jong blai ben ajing kan. Cuma dorang tedu jisu hane petnya ai kalkulator nyau pisah deh kemud hak ajing kan akau itu beliti
kat bangadang perkhat cepang jong kene ke subject accountability ngadang wadur ngayo ni ko kedur ke basutia ba ta badan sing buat pada hero ta ngam ngai pat bakal hati kur kompet ini brio idang perkhat bangan poi sebeneng te yong kan ngin kiu sebeneng ni kene jingking kat kut poi ban sur jok pe yo mau piru ha ka jing perkhat jing mut jong pi pisngo ba ka beneng ga dem ta jong pi hari tu te ni ko wetang kita ki bale ka mon jong pa ba beneng kita ken ki benyo la dem to nang ta sekali ko ai ka dor ka be thu ka nya ka lawai ka ba pernah jong jong pi walang ka hima ki beneng ko moi pi ngenam em do sa hang ne ha perthai takaraw sadon ka ni ka jingong heaven is my home ka beneng ka de ka yeng jeno yeng jong hasa ka ni thu kana ra ka story let's say la pila yo sngo biang namadan ki bampat yo sngo let's say don ki bela yo sngo ki la klet namar ngi ki brio tu mo la khamno garta le nang klet show hasa ka ni thu kana udon way missionary o bala le ka kam mission jong u shaka we ka chaka te la de ka pori ubon wan yeng ha ka ta ka jing wan yeng jong la shong da ka ta ka lieng na ma ki por padan flight perkai ka baja ka ta ka lieng mo shong mo upat udon u presiden jong ka riju te kai ka baja anda haba la poi ken shaka ta ka kat lieng jong ka ri jong ki lai ken ta ki brio ken ki bay yang shriak da bro art li ki site ban welcome snow bhai wen yo president jongki tao ka jing dek sitiu ka jing welcome ka bam kai shu ya tao president presiden undon ka man rawat tang ko we ka tiaru lai perakat itu ken ki babur you dan rain la poi hau ni sekri jong tripod wah berak hilang jong kepala, wah bertahan hilang jong senduk, kau senguram gumnur, nama watang wi perabungan dan buan kublai yang uah kata kelemat, kau let sih nak jing senguram, tapi masyarakat ni kenduk kan saya kata balang ke bapak mission you, teu ulah dapat naik report, dari ini utat, kumno kalau jinglong mesin sampai wi tu dia menen kasih tengah ada senguk tang bah ke mesin, balai senguk tang ke mesin, luckily. Waktu abang ai presiden berkadang kecing welcome kat katu ani wow ngak perkat balikin lesi tentang iwe yang tahu bala kam senior kan you ujubab kum ne wow pem pat poyeng nawar ba pem pat poyeng pem pat sya welcome anda bila poyeng kecing welcome ke bak rau nak kita jong piken ha dijaga ngang song kali nyak kali kiwan kini ki kali pulit kali minister ki bapak wiaw ka pot mangi hapat si da wali tu bakam kerki le ubat sok tuk sulai itieng ban da ni hable keryang kat saba iyo lenti dan ka por bang Israel nomor ba mo tenteng la shu ya ta ka speed bit kito ta ki petsu ya ki wei ki brero ngajong up mana benyo yakum kani ke jinglat habdeng let's say pim snow VIP hane perthai kabiang pim yo kali like sao hane perthai kabiang meler tang balada pi nget hau kures pile ka monjung ha ka sngi ba pi klat ma pi ka peneng kan welcome ya pi da ka jing welcome ka bakara ro welcome home my dear son my dear daughter welcome home ko ki kon janga welcome ani ka jing man ba kara ka long ram nge tho ni ya ning ba jo jing sha si tom ki ba kara kisi kendo ken ki bangem sa tunat rai ken mau ne lapoi ha kata ka peneng ka lawai ba penai ka ap ya pi ba pi ba ro ka ui doi rai mangi da sisa nilong ka dau bertha ken mau trai pangi ka dau bertha nilong
Ni feel pun siya. Diam lah try. Jika begini, wah no, nak kena pop ko bala kentu ketin cuma. Reblay. So bibu apa kamen same jangan ibat pengen. Tebe seketika tong pengen. Why no? Iya kena pop. Hamtam ni kata pop ko try ko use chat no age. Kenran. Aku ingin sing yang menajin kan. Tang bangi ha penyaji kan yom nak bentaban peram yang re nak bentaban aku snam songo kata. Kalau wei jungi try kalau nggak pernah, wei try kalau haka jimpet jungi haka ni kejia nanti jungi jungi mana sela jungi kani ke pertai, kapendo mensim try, kapendo sim bah, rangi tak supai syami ablay, persya kata kalau wei pernah try hang tang yok mensim try palat banyak ke ba ai mensim, mana ruah try, lay. Begini banget gitu kan. Kita kedua, ya kecilnya le, kecil ketang, kita har kong. Terakhir kita mau ya kini kecil kai. Pakadan kalau we yo na kita up ya ke. Terakhir rat, snow yang ini, ai bor yang ini, beklan ini. Kan mau terakhir klem mame, yang long ero ya. Haka ketang jisu. Amen. Yo terakhir kuipi.